Uba Winston Tony Lingdo, Chief Executive Member Jaga Khasi Hills Autonomous District Council KHADC, ulakan no baka sarkar jala ka ai labor license cheginong balabar jala ki bampat rung sapot Meghalaya. Habajubab halor ka motion bala wanra daw ba Australia Russia MDC na motion road halor ka pang banyata ya ka benta jong ka KHADC hakabaya day bat ka non-tribal employee clearance certificate uba Winston ulaong baka long ka aka ka basngokya. Kumban syukadaw ba hakajing ya ka non-tribal employee clearance certificate la pensyong nong rim kat kum ka United Khasi Jaintia Trading by Non-Tribal Regulation kat kandai spa San Pusau bat ka KHADC kala sedang nadu usnam arajar arpo hadin ke jikren bat yatir da ka executive committee haka sautari ujeleo arajar arpo. Ulaong baka rai ban ai ya ka non-tribal employee clearance certificate ka day hadien ka GOE ya ka jingdon kinong bela barjala bat benram baka council ka ai slip ban ai por ya unong bela barjala ban penbiang ya kikot kislakum ka epic ka Aadhaar card ka residential certificate ka passbook account bat kiwe hapo ka khatsan sngi ka bapen I baka council ka la ban telakam ya ka jingwan rung kinong bela barjala sa Meghalaya. Ulaong bawatla ka Meghalaya Migration Act kalakini ya kabor ka KHADC ban ai labor license certificate Henry la sngotu baka don ka jinga tingko bat ka act. Hashwa ka jubab na Chief Executive Member la yashim banta banyata ya ka motion da ka Congress Mary Kharpuri MDC na Nongsken uba Ricky Shulai MDC na Laban Maupram uba Titas Tarwal Khan MDC na Sora uba Deiru unong yalam kalyang persya. Mr. Salman, sir, I beg to move that this House do now discuss the rule of the Khasi Hill Autonomous District Council with regard to non-tribal employee clearance certificate. The motion is now before the House. The mover will please initiate discussion. Salman Padon Budom, ngawara kanik motion. Pagkabayade bakanik non-tribal. Kay ka standard functioning ba ngile khamtam ki si ba menta kumno bana ya kani ka labor license ka biya day kini ki bajala tenga nga ong ba hangne ngi kwa ru ban tip syai ba ki kita ki jengdem kam hakabaya day but kade kabaki apply na munta ki labor license ki kot ban supply la ne ban ai knang ban yo ya kani labor license te nga wanda ya kani nama niyo sngew ba teng ki labor license ki ai umba nyo si khasan si kamra shai ba te manta ngawada angni khnang ba ngin shai ngin yathu yaki ki bodon kam apo constituency lani shaba dong constituency ro khnang ba ki briu kin apply ki babu yakini ki nongtre bajala ha kabaya de kini ki kam snaying snasem ki ba ki khasi kim patla wantre te Mr. Salman ngam dakren jong hangne ba inside practice mencoa ya kane ka labor license kila banbu katno akapon muswa kadon tribunal kadon chisnap nomor ba hapo chisnam te lada long kumno ru ba lada kidang don kam ki hap pan kita kadeka experience ba ngila de tenga tharai ngakwa hi banyo ka jingshai na wiem insha yang kane ka tre labor te kata ka banga don kam nomor sati satain jongi pin pe khamtam sati sapo salang kidon ki factory kidon kini kitai ki bachnayen chnasem ba de ka border ba markhap bat kane ka asap te nga sngo ba kane ni day ban pensyai ki ke jeng dan kam khnang ba ki briu jong ki yo ban bu kat kum ke jeng dan kam jong ki ba bat
ding ba kanu ka anju ka ba PI kini ki clearance certificate makani kalong ka ba don kam ha but ha kanu ka dul pat ka ba PI kini ki certificate ya kita ki bele ban avail ye kini ki ka clearance certificate ka don nem kata time frame ru ka ba lese kata ka certificate ka ba PI ba ya ka ba ide ba kini ka clearance certificate kaba katno lesi kata time frame kaba kila kiba kin pendan kam ya kata ka clearance certificate but nakaliang ka jangaro nga supa abangan kan siya hangi mo namar ba kani kalong kaway kamat kaba kong san ba lesi kajing penyat jong ka council kadehi baka penyat ka council ne don manur ne basu outsource banong ban shim ya kani ka kam ka banai ya kani ki clearance certificate Mr. Chairman sir ba ngakwa aru bang antip ba kani ka under what provision te ka bahay kini ki clearance certificate nama kani ka long madiban long ka basay ha namar ba ting ngayu ba but kidon ro hi kibangaro ngatip baka ro kamay kini clearance certificate kamlong kabashat bating la shu ay pathar tenata ka daw nga ko bantip hakayeng hi baro kaway nakayeng hi baro kaway ba lese kadon ka jing ko ha kar kamay kini clearance certificate yo kamday nakaliang ka jong ka council baka panya lese yo la outsource ya kani ka department kaban ya kani ka mat kabang apan ayo ya kani clearance certificate sedang nak apa pensngo ya kayeng baka hasil Satramas council la bun snem kala excise ya ka power under paragraph 31D of the 6th schedule to regulate trade and employment by non-tribal within our jurisdiction la bun snem ilayo banai labor license nang ne bagilaya lala banyada ya kita ki bawon tre nabar khamtam habang iyo banai la ya ki dorbar snong ki bade ki bah khamatam banyadon benta ban penne pensa banyada khamtam ya kine ki benta ka ba kdehi hakapo ka labor kalibor kadai kawai ka benta ka ba hakane ka juk ka mentale kalalong ka ba kongsan badai hakajuk kudu kam labun ki benta ikam ki khon samla kila sedang banyatre ti kene ka juk ka menta lesi kalalong kam kongsan bangin pen scam ya kane kalibor license tekat kum ka jingtip jonga house name arajar arpo ka sarkar Meghalaya lingbaga labor department kala issue no ya trading license namanta ya trading license labor license under Meghalaya Identification, Registration, Safety and Security of Migrant Workers Act 2020 and subsequently notification temut nidu no ya kata kabor kala shim no ka state government ban pentrikam ban an ya ka labor license kabakam kita susu kolong ba ka labor license menta kaya online lingba ka state government anyone can avail at any point of time kamdan ka jing ka restriction kamtam laki local bodies bakin yeng scam banyada ban persya lelesi ban ailat tangi kitu ki belong genuine ki ban one tray apo ka jela ka jongi what haki kot kubaru kilami how march how snem arpo February ngan keren ka tin pareng bari hangne kala mention the state government has clarified that the district council are no longer authorized to issue labor license. The Labor Department has taken over the responsibility under the Meghalaya Identification, Registration, Safety and Security of Migrant Workers Act 2020. Te kumta bud haki babun ki wat haki patai kubor kalami bat ngila sutu baka labor license kampoi shu bat kamdan shu ya kata kalat hakti bat kajing pej jong ka council. Handrai kat kum kajing sutu jonga
ni don kam banya trilang bat ka labor license department state government badai nyibat ni dang don ya kata kabor ban ai pade ya ka labor clearance certificate temut ki bon tre hangne kin don kam artli ki license ladus council kadang dei ke authority jongi bangin check yakine ki bon tre labar ti kata ka di ka benta ka bangi dei ka hok ka jong council ring ba ka schedule bangi ngin ayaki ya ka labor clearance certificate ba ka sarkar kala ban ay ya ka labor license de ngakermen bat nga don ka jing tumu ban bu ya ka jing kerpat haga executive committee bangi haban ya kren bat ka sarkar khnang ba kanum yo tok hu kanyai bet kanyai renti bat kanya dapat ya ka jaj bendriu ka jongi khamtam badaihi ya ka labor susu ngan kwa ban pensko sopi ba ka de ka dorbar slong ka de ka wei ka benta ka baklain hadu kata ta haba hakipor maka labor license kadang ai ka bis council kadai maka ban identify rei ladu bala simti ka sarkar kalong ka jingma bar kalong ka jinge na mata jongi rei kembang laong mentan kalong ka jikurku pare bangidang don ya kata ka power lingba ka schedule bagi dang la ban ai pada ka labor clearance certificate te ngasno ba hagani kapor menganam penjerang ring ko ban pensko pada ka executive committee kala ban yatri lang ber sarkar nelesi ber ka labor department kanang bangin ya pani kijing yatri lang daga ba kanong very clear namanta kini ginawan tri labar ba ka labor clearance certificate kolong kongsan na po ka council bat ka labor license ru kolong konsal online kemut sisin kila ka labor clearance mut kalalong ke aka ka lenti ka bakilala ban apply online pada ya ka labor license tedengi ya lang ber ka sarkar kanlong pat ka jing mentoy par ka jing yada ka balong tungsan namenta ka imlang salang tinga kerpat dalong ka executive committee kan simkhia halor kane bare kam hapo thain laban babon hi ki bawan tre labar habakut ngami ya kita ki authority ki banle check ndrei man la kapor ban haban ai kubleiru daga baburam kidi ki seng bhalang ki bale check na kapor sa kapor man ki kendong ki kensurat bar ki dei maki ki balayeng banyada ya kajat benriu ngasko lerang banyeng hangne kumdong ki khmat bare teng teng habang yeng nim phai khmat ya ka ka bagi dei bale kamram ka jongi te don kam ka office yo council ka long ka bakhlain bor ngidon kam ban pensotho ya ka sarkar mbangin suyak kendroi ne ya ken ya shrei ndrei pensotho ba ka balong ka bakongsan namanta ka jingba jongga imlang salang tenga bu ya kane ka jingkerpat bat ngakermen ba executive committee ru kan simkhia halor kane bat nginyo ban purlong ya kata bat khaddo ngako ban kerpat da kalong ka executive committee ru kan sim on board ya ki darbar ya ki hima khnang kanlong ke ka banang pen scam fichu ban ai awareness balinga penmi kitin awareness beri lack of awareness kalong ka kabu bre kiwe kilabun punya keras halo kani kamat kamtam hagini ki kendiat penai ki baladap kala dai gawe na ki mat ki atai ki bala khruj ba re habang ayo apat ya kani kala kabu namar banga khamsim keren hai halo kani kabenta hadin balami ati kot kubor lami ati social media halor ka bayade bat kani ka baki fight ba ki ong ka level license andre ha ka jing shisha kumbala kren da o member nam tina po laban ba ka sarkar jelas hadin ba kala pentri kam ya ketukaan ke BD bat ki labor nakalian ke council ngim chumdan su kabor ban ai tani ban issue ya ki level license bat kadairu ke jing shisha ba hadin balami itu ki kenrum kenram hagilat hai kabor ya ke jing pensyai nakalian jong isi am badan brom bebat ya ke treat as kubor biong ba ya ke jing issue ya kini ki non-tribal clearance certificate la ai na do kapol long CM ba kitas bat ngalai I ka clarification na kaliang jong CM but kataru kala kalalong kajing yasna memes kajing yasna news
Kajing ibu WhatsApp, kajing ibu status. Kaba khluit lah. Bagi orang boleh geli dah ladi. Mo. Don lagi belak senau ha badur badar. Barang ba ukeli ladi. Pi habang idon ha ka office. Habang ibat ya ka syuki. Habang ile ya ka nunu ka kam ngile ru da ka jingte. Ban ni susu bagani ka jingbat ni ya ka nunu ka syuki kam dai ka ba long permanent. Long temporary. Kan sapoi ka por ka ba ni haban pelaj no kinwan de kiwe. Ti haba kiwan kiwe ni expect ba kita ki bawan. Lada kilap bagata ka jingle kalong ka babakla. Dei ban pendu pendam ni kata ka jingle. Dei ban pendu no. Ndai kin ban bun. Ban ong o balale kita kiwe ngangan syubut bet. Haba pi sutu bagatu ka jingle ka tu por kalong ka babakla. Nganang kami lempi ba kita ki bawan hadin kin pendek dia kata. Kin penbahai kata. Kin penjanai syuk dia kata. Cek yang kinong tray ki kelibe hai ke level license jo de se ko. Din ta ka daw ka pelong yang ni ka council ban le ka tu hal ko buat. Tin ring isu tu kadon ke jingduna. Kadon ke jingduna ba kum belakran kongres mentan ke ka bangi le bandar. Di man penhat. Ndai banya blame game, banya kena iwe. Ni expect. Bahano no ka isi ka bawan hadir kanang penbahas isu bala dalap ka jing bakla kamut ini ban pendek. Den rei ban sia kena. Kalong ka ka basus. Kabaar ka bangakwa ban kren mengayo ikan galat. Abora ini musyak. Kalong ka ba sngausi bahaga tu kepor bakaladon kata kajing kendra. Kaladon kata kajing lek kendra jong kiseng bahalang. Kumba pau ki kot kubor kam tam hakathan sora. Kaki SU South Kasihil kabalalai ban kendrai gitu ginong tre apo NIP apo Jiba apo Hijaka tre jiba pun. Dia kata kajing lek kendra layu ilung bagi kita ulat tai kubur balalap kita ki slip stem ki slip ping. Tiga kataru ngai bakala ngah kham kren ye. Ngala sisya kubur bertengkan ni ladi. Banga kham kren siketin ru halo kini kapam. Labun ki singkeno. Handai ka bangamla ban num kren ha kini kapur kalong ka pensusi yang kalong. Ba we ne ki IM. Badon burom jong ini ke council ubu haka status kajo but ulabu yakini ki santali kimat kibat jingtho haka status very serious kani mene UEM in charge jong council building raise yak issue jong kinongko kubur bagi tho yak heading kluit ba tita Syu Sharman hendrai nga kham kluit haka ni ka por bangai I kan ni ka status ito umno nganum puli kiwe ki benta ito dengan puli tangan ko syanuja kita kidong yalam seng nasora bawanra nasora por bawanra CM ubade MDC sora ya kami ka label license how arajar akuwe balingin sim personal balain pelong personal yang ni katam. Kai tak involvement ka jonga. Bar kata ka jinglik kenra jong kita kiseng balang. Kiseng balang kilong lai lut. Ngamla ban control iki, ngamla ban tek la kam iki. Kilong lai lut. Ditrai la ka jong kakam. Kitang ba ki kenra kita, ki level license. Lani dia kita kinong bela hang thia sora pi keno yang an. Kalau mau ban kendo yang ah, ban ong banga ngapa iki, lami dijing tho di social media, di babon, hatu kapor ngakam keren, ngakam ria, ring ayu ublay ba ngayo ya kani kakabu ban keren na kapor. What pelong personal ya kanono kato. Hapa piwan da kemensiam ke basyai, da kemensiam ke basungur. Ban Trey, Ban Syakri,
Ya ka riba ka jai ban riu. Tu ngin ya trade ka ta ka mesti. Inum ya belim game ya nu. Ngala ong men ngan ong biang menta. Haba hibat ya ulakam jaga jing sensar. Nginum la like na jing syak kan so. Nginum la like na jing syak kan no. Mereka basusi kalong balai kan. Haba ngila long kita kinong ikmat ki bala jit du pat ba. Bangin nang yalong kelung. Banya tho haki status. Banya tho haki WhatsApp. Banya perlu viral kita ki status ki jong ki. Dah ka ba keno personal ya. Ya nak kalian kejonga Mr. Chairman dah kemensiam ke besok ya. Apa pilih ya kan nak kam. Trek penbah. Tapi lap bangi ile apa kelam ni le. Pendek. Ada pilap bagi tak isi ki berim ile apa kelam pendek. Dari halor kan ni ke bentar ke bedai bagi ni ke motion. Nak kalian kejonga kai ke bang sudan ban ajumut ke isi kalong. Bato ngile kat kum kelenti. Bahkan num ketak ya ke ijat jong ke council. Hakabidai berkemotion bala terwa khot badan burom ba extraship halo ke jing menteri kam ya ka non tribal employee clearance certificate NTECC bala kadau hang ni baya kani ke kam ka KHADC ka ba bale kat kum ke kendon an ke bala sot na ka second proviso to subsection 2 to section 3 ya kibala sot naka United Khasi Jaintia Hills District Trading by Non-Tribal Regulation 1954. Ini kintin lamprang juga lesi ila ban batairu ya kajing keli kaba iwe ni member ila keli mene naka provision ayu la ai ya kani ka non-tribal labor service license NTLSL. Handrai ban kham ngam jeliu khindiat halor kani ke motion ke bang layo snobla bala wanra di member dan burom bat bala benrap lu daki armut lain ki members ban kham ngam jeliu khindiat halor kani ke motion bala wanra hakaye la don kam ban pen mau ba ka KHADC kala sedang ban pentrikam ha ki por bala le ya kata ka pangila ong ka non tribal labor service license Bante lakam ya ki nong trai bat nong bela bomdai ki riulum nani ki non tribal bat la pentrai kam nadu usnam khat khandai spa khandai pinyo handrai ka KHADC kadang pentrai kam ya kani ka employee clearance certificate hadin balai kren ba nadu usnam arajar arpau kumba pilai so iwe ni ki dekhot ila ong mantan ba de ha kapor ke jongi bala sedang ban ya kren kham sani ba ya kani ka employee clearance certificate. Kumta ke executive committee hakatu kapor haka meeting ke bala long haka sauteri bunai bandriu arajar arpo larai ban penkelano ya ka non tribal labor service clearance ya ka non tribal employee clearance certificate katkum kijuk ki kendon baka United Khasi Jaintia Hills District Regulation 1954 kedon kajing pentrai kamban issue ya kani ka employee clearance certificate ya ki non trai lani non bala ki bamdai ki riulum lani ki non tribal hadu manta menne kadang ya bat kumpala le da ki executive committee ki bala le ban IY ya ka kam ban le check lani ban identify ba ki non trai ni ki non bala ki bamdai ki riulum hapo uput usam jong ka district council nang ba ka office kan yo ban issue ya ka certificate nila yo snowru iwe ini member na po lawan constituency ila ada kren shai ila ada batai shai du ya ke ai ka ba ni kum ka council ni don ka bor ban ai bat ke ai ka bor ka bangimla ban ai ru ngam jeliu shu ha ka ba la pen shai ma ila ni la ai jingmut andai ka wai ka bangashkwa ban hang ni kalong ba kum bangla pen shai ha ki lat pathai khobor ling ba ki social media ba la pen kubor yangi ke district council ling ba kani ka second proviso to subsection 2 of section 3 bangi sot na katu ka proviso bangi bu ya kini ki kendon ha ka beidai bat ke employee clearance certificate ha ka jing shisha kat kum kani ka
kat kum kani ka bor ka ba kat kum kani ka bor ki ikhtiar ka bangila yo dem ba kani ka proviso ba oi kum bangi tip kat kum ka Meghalaya Migration Act ka bangila tip ba ka sarkar hi kala shimno na ni ka ikhtiar jong ka district council ya kani ka bor ka bangin ai ya kani ka labor clearance certificate handre ha ka ju ka por pede ha bangi pe pre ba ka ei ka bangi ngila pande kani ka isi ka hadin bakala shimti ni snotho bangia tengkho shibon ha ka baidai bat ka Meghalaya Migration Act ru handrai ni snotho pade ba kini kinong trei bela ni ki bawan nabar ki wan ha ki 6 schedule area ki jongi bat ha ba ki wan rung ha ka 6 schedule area ki jongi na kaliang jong ka district council du kadang don ka bor ka ikhtiar bante lakam ki daka banga ong kumta nga snuthu kum bangila ekran du mene kum kejing pensyai bala pensyai du diki members kani ka isi kamnum tunjuk ya ka sarkar handrai kan le ya ka ei ka bakala banle kat kum ka bor ka bangi ngila banle kat kum kani ka proviso ka second proviso to subsection 2 section 3 kala ai but habangi sot ya kani ka proviso ru ni don ka ikhtiar pade bante lakam ya ka jingwan kertep nani ka jingwan rung kertep jong kini kinong trei bar jela kumba pila tep hi ba kani ka labor act kini ki labor license kala ai da ka sarkar handrai ngai ba kani ka labor license ka ba ai ka sarkar kumba ngala ju pensyai na ka por ka ba ngai ka dai ba ki briu na bar jong ka jela kelempat rung ha kani ka jela ka jongi kilayo rupa ya ka labor license na ka sarkar but kata kadai ke bangi dei ban sokya kum ki para member bakum no ubreo ubadong dan shabar ka jela ulayo rupa ya ka labor license ban wan rung hak ni ka jela klem dan kanu jingte lakap de helor kata ka nongrim ka banga kwa ban pensyai bahkan ni ka jingle ka jongi na ka district council ha ka bayidei ban ai ka ni ka employee clearance certificate ni le da ka bangi ai ngani da ka bangi UE physical present jong utu unong tribla dai halor kata kanong rim kaba nginyo bat abangi ai ya ka labor clearance certificate ani ke employee clearance certificate ya ubar jela kemut ngidai para khmat ba uni udah don shisha udah rong ulayo bandrung hakani ke jela ka jongi bat hadin ba ulayo bandrung hakani ke jela ka jongi ngin sayo ban te lakam da ka bapan ya ki kot kisla ki ba don kam ban yo ya kani ke employee clearance certificate hakabangi snow ya kijingkran syakmat kidonru ki members kamtam iba rashid iba keli kat no benai ne kat no snem ni ai bangan pensyai shushu ya ke jingkeli ke jong i lani ke jing ai jing tuat jingmut ke jong i ya kani ke employee clearance certificate ni ai hendriu benai bat kador ke jongka kadai hinyau spak tingkah ngasu kendit ba menei ong ba mishwa pi ai shisnem ngapat jui menu ai kata shisnem ndrei ngasu kwa men penbet kendiat yo pi bakla le se yo ngabakla mengaru ndrei nakani ke isi hi ni ai betek ndriu benar ya kani ka employee clearance certificate ka standard functioning jong kani ka labor clearance certificate ani ke employee clearance certificate kabangala ong mentan kabangi ai hendriu punai hakador hinyau spa tingka halor ka jing shim ge jongi ya kani ka dor hinyau spa tingka ni shim ha kapor kaba kini ki lesi ki jongi ki let banya kendu ya kini ki labor nani ki nong trei ki bawan na ba hoi kamlong ka besuk ba ngin yo ban ai bet ya labor clearance certificate ha ka tu ka sngi ka ba ki lesi ki jongi ki let dei halor kata ka nongrim ka bangin sa ai itu i slip nani i receipt iba khatsan sngi ba hapo kani ka khatsan sngi ya utu u labor nani unong trei bela wan na ba hapo khatsan sngi udai ban penbiang ya ki kot kisla bat ki kita ki kot kisla ki bo ha ban penbiang ka baningkong ka dai ka election photo ID card ani ka epic ka bangi jutip lani ka aadhar card ka baar kalong ka residential certificate na ki try yem lani certificate na u employer nani unong icam ringkat ke address bat phone number ke batikna ban pensisha
ba kisyong kisa ha ka jaka ka ba utre lani ka residential certificate na urong ba shnong lani ka ba khmat du ka passbook account jong u batre hang ni apo Meghalaya lani ka certificate na ki in charge jong ka police station beat house outpost jong ka Meghalaya bat ka dur passport size arteli ka ba uhap ban ai ha ka por ka ba uwan ban apply ya kani ka labor lani ka employee clearance certificate nangi kani ka pen isai be ba ka district council kadang la ban te lakam ya ka jingwan ka jongki hoi nyimla ban ngimla ban khangi ka jingwan jongki hang ni ka jilla ka jong namar kumba filatip kumba ngalakran mene usong sya Bihar usong sya UP usong sya Asia online ula yo ya ka labor clearance certificate na ka sorka andai ka jingle ka jongi pede ka kum ka bor ka bangila ban le na ka liang jong district council da ka ni ka second proviso jong ka subsection 2 but section 3 ngilek sya ka feel ani ngilek sya ka site nani ngilek sya ka on site ka ba kini nong tray kidon hoi nyim dakaran kan kini nong tray andai ni kwa ban kendu ya kitu bawan ra kini nong tray kamtam ki labor kamtam ki contractor lani kinu ki ba aikam but habang ipan kini jingdon kam jong kini ki kot kislaru yim da dei bangilek ban pan direct na kitu ki bawan ki barjela andai ngipan na kitu ki bawan ra yaki takadaw nga ong kawei ba ngidon kabor ban evik ya kini nong tray bela ki bawan klam kot klam sa handrai nyimdon pat kabor na ka district council ban deport yaki na ni ban be yaki kabor ka bangi ngidon ka dei ban ibik yaki na ban pensange ladang ilek ha kanu ka site ada ki don kinong tri ki bomdon ni ka kot kasla ni pensange yaki ni ibik yaki na ka tu ka site handrai nyimdon pada kabor ban deport yaki ban be yaki syaki jaka ka baki kiwan kata kabor ka syong ha ka sorkar jelah kendiak syusyu ban pensyai syusyu ka naratif ka jongi kumbala ong i LO ka aba ila mention banga kum UCM hak tu kapo ngadang long tong UCM in charge jong ka treat ba kalibar nga mention ya ka kerteng ka jongi ka naratif kemau barobor kam tampok social media kimju penkut ya ka ka sentence ka bangi keren kisot nang tu nang ni bat kin sawasna mim kin sashna lai ko jaj saw ko jaj kani kadai kecing persyai ya i LO buron burom ibaong mentan banga keno ya i ka statement baro ko wing ong hak tu kopor kadai ba ya kani ka labor clearance certificate la wanra nadu kopor belong CEM mai but hak tu kopor la long CEM mai la pen kelano ya ka kerteng non tribal labor service license sya ka non tribal employee clearance certificate ta kadai ka statement ka ba shisha ka ba ni don kam bang ihap ban ya penken mau biang ni di na kapor ba ni hap ban snotu ka ka narrative ka ba mi apo social media but ka actual facts ka bang ni keren kung kinong mi khmat mdai bang ong ba ta bang siyo political mileage ni keren kat sebalap special mdai ni dei ban snotu pade ya ka jingpen syai ha ka tu kapor kalong ban pensyai ban nadu kapor iu belas dang kan but menu bela wanra ye kani ha katu kapor hendrai kam nungdan kanu ka malis intention na kaliang ka jongaru bangan malain na ni bangan ta ya ka jing ya ka longbriu manbriu jongnu ha katu kapor but lada ka dei ka isi ka beremdu ngamdan kum kata ka intention hendrai ka dei tang ban pensyai pai ba menu bela wanra ya kani ha katu kapor ti na kaliang ka jonga ban penkut ya kani ka jingkren ngangai scam ba kani ka jing pensyai ka jonga warla kalong ka belingkot andrai i ba rashir ibu wanra ya kani ka motion in yo ya ka jing pensyai ka basyai kedar ba kumban syu penrap ba unong tre nani unong bela ubom dei urulum uban yo ya ka employee clearance certificate hihap ban apply sya ka office jong ka district council but syu ru habang wat penyak bahai ya kani ka jing kendram hai ki por na snu thu bat na snu dei ru ban ong ba ai jingmut ya ka house nang ni syakmat ka bangila ban ai jingmut ya ka sarkar ru ba ka labor license ka ai ka sarkar kadai ban pai khmat chwa sya ka district council
Kani ka labor clearance certificate ka ba ai ka district council dan ila adep ban apply kini kinong tray bar jela da ka tu ka labor clearance certificate ka employee clearance certificate kinra bakin lek ban apply sa state government. Try ka ta ka dei ka benta ka ba kongsan ka bang idei ban kan mau kum ki member jong kani ka house ba ka bor ka ikhtiar ka dang syong hapo ka district council. But habangi ai yakni ki labor clearance certificate ai baka sorkar rukan itu no yakni ka labor clearance certificate ka bangi ai namar tangka kentien ila dai ban sutu kadai ban wan syo ka clearance nangi ka district council but ladang ila ayo ya ka clearance nangi na po district council daka jo ka labor clearance certificate ai begitu kinong wanra ikinong belan nabar lani ki nong tray ki banabar kinra sya ka labor department jong ka state bakin sayo ya kata bali nga ong kata namar mga sunutho kung mga ong mene haba kini ki nong tray nabar jela kila yo rupa ya ka labor clearance certificate klempat dan klempat yo kejat hapo ka jela ka jongi kawan ra jing ma ka bobon namar ba kini ki labors ki buan nabar klem yo ka clearance certificate nangi ki rung sya ki jaka ki jongi Kimla ka sorkar kamla aban penti kena lada udon ne umdan hakatu ka saya. Andai ka district council kala aban penti kena hakanu ka jaka ka ba udon. Namar kum bangala ong mentan ngipan yakini ki kot isla barokoi. But ka jingma ka ba susu ingi ka long ba hadien ba uni laborer ubawan nabar nong tray ubawan nabar ula yo ban rung hakani ka jaka ka jungi da kata ka labor clearance certificate bak sorkar ka ai u assimilate pat ka population ka jungi. But umdan ganu ka jingte la kam yo. Andai ka jingle jong ka district council kate la kam ya kata ko mga mantan ngidon kam ya ka phone number ngidon kam ya ka Aadhaar ngidon kam ya ka epic card ngidon kam ya ka residential certificate ka ba urang ba snong di ban ai balada ja kanu ka jingja ka ba susi ngila ban pinpoint hangnu tahu liberal udan hakanu ka site udan namar bangila don ya ka information ka popia kata ka dei ka ba yo don menu ban ong ba ka ikhtiar jong ka district council kam don show andai kani kadai kata ke ikhtiar ka bangila mante lakam ya kini kinongwan tray ba nabar jela shushu tangman pensyai haka bakut kani ka jing ai ka jongi ya kani ka labor clearance certificate kum bangitip ka council kam don staff andrai kum bajule nakapor syakapor hiju ai ya kani ka labor clearance certificate syaki lesi ki jongi but haka tu kapor nadu ki hajar arpo laju praktis ya kini ka praktis but haka tu kapor ngayu iba hadin bala ai ya kini ka labor lesi syaki lesi ka council kayo tang lai spa tingka na ki lesi haka tu kapor ki yo sau spa tingka handai kani ka isi kala pentikna ba hoi ka dor kandai ka ju nyu spa tingka tang pada ka district council kan yo sau spa tingka but lai spa tingka kan len syaki lesi kata kadai kajing penkela bakani ka isi kela la ban wanra hakani ka pon ban substantiate dari ban penkiu ya kata ka revenue ka ba ka district council hakani ka kenta ka pemerintah hakani ka kenti ka pemerintah ka don kam e shika daya Jupasa dalam dan ingin ki wala pensai te sultanat kan gajul pensai kanang ba ngiro ngin yaktip kunno ban batai ki wadon kam yakani ka license level license Soknar budun buram ko ai khublei CM bala elaborate bah berpensyai ya kan ka motion ka bala onra dei ba rashir ban ngasko kalong inline dia ka ba ijubab kalong very clear but kalong ke ka balong very healthy habang ikren hapo yeng darbar kumne kalong bapha khubor ya borok ko kari khasi krang ba manta lingba ki pathai khubor kintip bakal labor license jong ka council kampat yap ndrei kila khotno ya ka daka labor clearance certificate tinga skwa ban kerpat ya ka ACM dolong ba pediang bek tang dake sa NOC jo ka dorbat snong num pediang da jong pulit jo ki police department bari katu kan dei inline ber ka government tingin le bek thik kat kum ka council ngin pediang bek tang jong ka hima jo ka dorbat bat nga kerpat ba dalong ba Pi menta dakilek cek ya ka labor license ni haban batha ski robert snong ba umdei ban priang da ki pen itang ka labor license jong ka sarkar in the meantime kidi ban pen i shwa ya ka labor license ka badi lapo laka dis council
hangta sapriang pada ya labor license bagi priang online. TKI ka ba ICM la kren nga semua menjur ba ka sarkar ni haban ya kren lang bat kadiban sutu ba da kadai online ru ki haban yo so ka clearance certificate lang ne then ki apply online bagi haban long mandatory bagi hab upload ya ka tu ka clearance certificate ke council then only kin sayo ya ka labor license. Ta hata urkom ngila ban pen mo pensange ya kano ka jingwan ne ki noktre ki bawan kulmar kemdodon ki kot ki sla ki babyang ta sisin ai kublei biang ya ICM bat nga kermen ba kane ka jingya tai ka jingya kren ka jingi ka long ka jing mentoi pat na benta jong bon ki nong song sunong ki bamlong awer hababon ki benta barikat haba ka ban penkut pidi ban sutu ba ka jing kren jong CM ru kalong shai ba ka dis council kadang long very very powerful habadehi banyada ya ka jai penriu kublei shibul Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoi ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya